Hading gaji kandu barulat ke jela usiat BJ Shankar nakalia kini orang menjaga seng hitu. Kila batairu ia gejing bagi district council kinya kandu nakadaw bagi jaj berdiri kukiru kiliok menrung hakajan Hills Autonomous District Council. Umbandan bak haru barang presiden jangka hitu udapan paru bakalak bandan ke jingma wat apok Hills Autonomous District Council ru raja bagi jaj berdiri kuki kiyok ya kalat yang banyale election wat akan dikatakan ru. Padino kada ulo ang bakadon kam da partyless lani deban wengno na kajingle politics sandi kajingle election di party haki autonomous district council. Ba ngin ya sha shushu khnang ba kipat ba kinum ya su kinum suthu kulmar kinum penwandor ba balingi pa ya kata ka depoliticize mo to tip baka jai benriu jungi mo habangi ong khasi jaintia garo la bah lightly kita ki autonomous council hato phitip panayam ba ukuki menta udon hapo jaintia Hills Autonomous District Council katagan ka bamu jingma jungi ndai banga isi banga ibenya ki kir ki don la ka hok handrai ka ai ka bangi pan anong ba pia la ka jong ta yo ka poi ka jingma kumno kata ka customary ka jongi kan ya khle ba jong ki habaki ki don la jong alphabet la dai ka garu phibut la ka jong kumno ya klop lang ban ngi ta ka ba phla do ki MDC ki besong hantai kim tip ya ka traditional form ka jongi kim tip ya ka instrument of accession jongi la tip le way arngot batib keren dari bun ubom tip tementa pindal apikar kum katu ka message ke sithi jong u gornor gorem tata ka tharo udah tip syai bakini ki besong ngi ba menta kim kwa banyak keren ya ka partyless party base namar kitian namar kim one on behalf jong ka society ka community ki one be haga party te de halor kataru kanong rem ba ngi kwa bandon lala ka jong bat wagi kitay ru kumno ngi kwa hiban syai na ka sarkar jilla bat na ka sarkar India ru ba kiwe ki ong ban dangsyan mo na Jaintia Hills lingba ki buun kiseng balang ki ong ban pendu no ya ka ST habayu tementa kumno ngin pendu ya ka ST haba ukuki ula syong haba diskonsil ula dan representation la kita udai biate ring itip syai bu biate udan haka andara umbrella ini jong kuki te ko bamu jingma kan kumno pin ken gitu ki beliau ba kidang dei haka juk alfabet kini kita Kamu yang dipiang ban le la kajang halakom ko. kata kan ndi ban ong ban excuse ladangi da ai da ka partyless nai tingi la suthu gen ba kini kidon la ka jong ka customary law kidon la ka jong ka rukom katakan niam ka rukom ka jong ki kawan ki menta handri ban ya klop lang ka dustur jong u hapo jentia ta kamut kam ya hap kan nang ban ye shai shushu ma balai ba ngi ong ba maki ki haban punwan no na ka ka partyless lada pikan mau hau hajar kendai langam da bakala kadon kajing ya pen ibor bangi hapo mendarting ubom dei ukasi umut banwan tap bot te kajing le ko jongki kumtuk namar bakila i ba shatei kila don lupa u representative te la shatei la sha klempep hak ko wei kesngi hapo khasi Hills kibi gini ki bomdei kita ki khasi penar kin sawan yale election kata akan sabu jingma tala dengim ki sar menta bandawai kan ni ka di politicize ka bomut dekan ma hakawai kesngi kumbala ja hau nyopu pra ba job election hangne do unong wai nalai mukra banalaban kan sesien kan wan biang ba unong wai unsayale nang ni ko bomdei sunan do tribal hat ko par dei do non tribal te haba u nang te ukuki ula yo bansong klempep kawai kesngi ladang ngim yakhi sar menta ngim dawai kan ni ka jing kajing kwa jingi ban dipoliticize komut kan sabu jingma ba uta ukuki naga umizo unsayeng election na kane ka khasi ane kata ka khasi Hills Autonomous District Council